Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Seng Samla Mawroh kalau Pynlong yang jingmare marathon has ngisa jan ka hendu tarik no pra arja apusan ka Pynlong si Bynta ban Plie ka Winter Games ka bala kershan lang da ka dorbar shnong maulai lasdang ya ka marathon da ka jingkawe ka lama da uba Samuel Biang President Seng Samla maulai pelun haba ajingkran uba Samuel uloong ka Winter Games ka Plie lat na ka Bynta kinong shnong bat ki Samla ringkat ki rangba aru kumju bakinyo bane kenduk lang bat ishim Bynta lang. Urut lah, ada urut.